cái kata ka bentah kaba nakal yang jonga na penpau hang ni ya kajing snow kia na snauru ya ban penrem ya ka bajie bat ya ka ba shale we na ki samla paradok prasnam jongi hang ni po kajaj benriu bat na jing sisa ngisngau ban ai kublei ya uni usamla hakaba lengba jong u ni saki bat ni yoi ba kajing trei torti jong kita ki kontraktor kajing torti jong ka office ka badai ban pej badai ban check ka badai ban inspect ya katai ke jaka ba pentrei ha kajing sisa nakaliang jong ka office haswa ban sim ya ka wepat ka step lane ban siang rong lane ban tarong ya kata ka surok haka jingsha kila day ban wan ban check kila day ban wan ban survey kila day ban inspect ba katkum ka temperature katkum ka condition katkum ka jing penkhut ya gitu ki pom katkum ka jing penkhut katkum ka jing penbit penbiang ya ki jing don kam sha ban phe lane ban siang rong hatu ka along ne em ka ba paka lane ka ba la biang ban le no ya ka kam handai ka ba saulingo kalong ba ngiu i ba halor jong pum ki siang rong ki the rong ki rul ya ka rong hang tu bat kala dai pen ban tangga jing pen sap ai ya ka pisa pa ba ya ka public fund bat ngila ban ong ba kat no sngi ketu ka surok kan shan bat ngisngau ban ai ku blai na mar kata ya uteu samla ba leng ba jong uteu samla la pen pau la pen i perthai ba don ki jing trei torti ya katai ke surok nakaliang jong kontraktor bat nakaliang jong ke office ke bemla ban simkhia namar katangi kentu hang ni ba ka sorkar kadai ban pensitem ya kinong trei ba pentrei ya katai ke surok kaba klemla ban trei katkom kajing tha jong ke office bat wat ya ke office ru kabadai ban pej badai ban kmi ya kata ga jing trei kata surok ki dai ban pensitem katkom ki kendon jong ka an ka ba ngihap ban keno ba ki dai ki ba misuse lane ki ba syukwa ban penserwai ya ka public fund kata ga dai ka jing kentu nakaliang ka jongi namar ba ka along ka ba penserwai ya ka pisapaj ba namar halor jong pum ki ya the rong bat ki ya siang rong kata kalong ka ba ngisngau lengok hadu kata-kata bat haka juga por ni bena ya ka khubor ba uteu samla uba pen i pat ba uba pen i perthai ya ka jing trei torti samla ban trei ba kom ba trei ya ki we ki surok ni bena ba uteu samla usha bu kendon sha kem sha pengat an namar kata ngi penrem ya ka ni ka jing le jong kita ki ba pengat an ki ba bu kendon ya uteu samla namar ba halor kanu ka kendon pilit pengat bat sakawai ru hatu banlap lade ban pen i perthai ya ke jing trei torti ki kam ki jong phi ya ke jing bom sim khie ke jing bom le ti kana ya ki kam ki jong phi hatu phi don hok semo ban phakem kata ga dei ka bagi kwa ban kentu ha ke jing sisa nakaliang jong ke police department nakaliang ke jong sarkar ki dei ban inquiry bha ya ke ti ka surok ban hadin ba inquiry ki dei ban kem mardor ya unong pentrei bat ru kumju ya kinong pej napok ki office badai ban pej badai ban khmi ya kate ke surok haba pentrei kam lani pentrei ya kita ki project lani ya kita ki development activities ki dai ban pentrei har kom badai khnang bakan long sha ke jing mentoi bat ke jing yo nong nam ta pa ba namar kom bakan long menta niu i ba kate ke surok tang siang tang stay yau le singi la ban ong lani sisi asni ka surok ka lajot lane ka surok ka siang halor jong khandau siang halor jong pum syai kan ni kata ka surok bat la raki ong ba em dei namar ba dang su siang pipet haki we surok hatu pila se ban khlong la rak yau te khna uba khlong lane uba pen i pat ba ka te jing khlong ka te surok ya ka jing bom scam ka te surok la rapi ong ba u penjot ya ka public properties hatu le khlong se phi menta ya ka surok national highway napo Shillong Shagohati lani na nongpo Shagohati lani liklong se ek surok national highway menta kaba na Shillong Shapo Nongston hato pila se ban klong kum tu la pi keno ba ong ba udai nong penjot ke public properties kata ka ri ka bakla sibun namar balai
mau udon ya ka hok ban pen i pan ba ban pen shai hai pan ba ban witness leng ba ka video pan ong ba pech ka kumtrei jong ka office bat uno bat u kontraktor bo pentrei ketika surok kitrei hakanu korkom bat ngitip menta ya ka quality jong u kontraktor bat ya ka quality jong kita kinong pech nong khni ba pentrei ya ketika surok namar kata lada utei usamla udon hap ti jong ka an ne don ba phakem ye u ngi kentu hang ne ba ka sarkar ka dei ban plat mardor bat ka dei ban kem mardor pen ban ya gitu ki ba pentrei torti ya ketika surok kublai